Ki katu katingut ki samla jong kathain rilangam na West Khasi Hills District bakanthup yu samla Bendrowell Hasha nongelam barim ka seng HYC ba Yohanes dengan nongelam barim ka KSU ba Syamborlang Renyau bat kiwe kilalit banbu ya kajing ujor ejahar Hanongstown Police Station persya ya uwe ubriu ublak rentok met ikelangam lembaga Facebook account jong na kaliang kita ki samla jong kathain rilangam kilaitu ba utei ubriu ubala pli account ha ka Facebook da ka kerteng ka ba ulakam ba udei ujon nongrum bat ulah keren klaim akor da ka ba ulah kanthok jur ya ki weipat ki jaj benriu jeng ka briu nyau trap ya ka bala tip kum kilangam uni ubriu ulah keren tok met da ka ba ulah ong bat kilangam bat ki nong sentung ki dei ki ju bat ki long para nong bam do briu kane ka jeng keren tok met jeng utei ubriu kala pen bitari ki tei ki samla ka thain ha ka ba men ha ka si palai jeng ka tayau ki lalej ban ujor season da ka ejahar persya yu utei ubriu namar ka jeng persyang jong banwan ra ka jeng software jaj benriu hapeng ka briu nyau trap hadin bang ilayo ya ka message limba ki media ka FB account jong way na ki bashare yak ni kantin kata mat jong ikajat benro rilingam ka jongi u jon nongrum tingiwan hangni ngiwan ban perem ka bawang ba lapannya serim ya ki jat benro lingam jongi bat kita kinong sentung ba ngiru ide ki bru ki ba bam do breu tinggi kwa banong ya uni ujon nongrum ba kibreu jongin nadu mendong ilas bam itu kibreu bat kan nomor kita kibla syabam hai kita kejaka bat kan katarik jong kita kibreu kibla syabam hajing syakum kejat benreu ngingim semlapoi perkhat ban mi kum kijat kentin khamtam hak dikejuk ke pementang bat khamtam ban kentam ban penyepiar ya kejat benreu para kasih di uni ubreu ndai tangba ukran ketak badyong ya kejat benreu dengan kejongi hakaba ula phongru wat ya daki sopti jong ki police department kajingle bat kajingkran jong ni ubreu akala ketak ru ya ki police department namar ba uni ubreu uphongru daki sopti jong ki police ubar ru ki suloi ban punon kamru daki gypsy jong ki police te kumno lada udai ubreu batre ki kam sarkar ukran kum yak tai kitin ke bakta man yong ya ke jaj benreu bat ban penyapiar jaj benreu khase ke jongi nang tang ni hangni ki download ki dur ke jongu ki sabut ke jongu bang ula dat bu haka profile ke jongi deng nak lem jongi ngi dawa ya ke police department ba udai ban kembar dono yu ni ubreu lam kum ta nak lem jongi ni haban ya syakman ban ngin saparo ka jingtho wat syau o chief minister ngimtip nak sinong ngapat ngimtip la dei khasine dei khare dei mano tangba iwan hakani menta man program yang ni ujon nongrum maki bala keren penpo yang kejaj benreu lengam namaru ula ya theo angne ula program ba hana kita lengam bat ki nong sentung kedai ki breu ki babam ki do breu dei kita nong sentung ukram batai namar kedai jaj benreu ayu hendrai yang ki lengam ki la batai derek ya kita ba ngide ki jaj benreu langam ki pada bam ki kata ya kata ka mejo ki breu te ngi tap ka halor ka jing keno bom nong rem ngi ngawan man prem yi kendian mo ngi la tre ya kene kai tre kam pa ba ngi la tre no ta kam jaj benreu la jan suppose na menta ngi la tre no do arja kan reu menta ha do arja raf pau ngi tre ban kumno ban penya teli para jaj benreu ngi don ta ko kumala don ki nong ruai tu kendrem uboy ubar nang taki ter mo par lengam la kan tup lang baro jaj benreu ide ki tepat khasi bayar ni hap hak ta ka chatri jong ta ka jaj benreu khasi nyau trap ndre ne bri pade wan ban ong kum ne khanaman don ka ta ka ji apa jaj benreu lada ne bri lada ngi ai lat yakum gini jaj benreu man pemper jaj benreu kalau ko mai jaj benreu khasi jongi nemar lengba kan kecing ong jungu kalaban penya per jaj benreu haji sha ngimpat dei jaj benreu ngidan jaj benreu khasi ide ta kita ki soft right ni kita ki ba ilak jongi ka ketin kuma anuksa ngi ka ri jongi kan ri khasi be jongi ngidon buntli ki jaj ketin tiga ya kata don ki ba ong ngi dai don ki senteng idon ki boy idon ka kenrem idon kita ki maram idon ki lengam ki nong trai ter nrai baru ngi de ki khasi
relata wei lade une breu lade dei khasi bremingi gelengam bangi gelengam nia bisni baki maram ter kumta suki kansa kene je bedro jingi kan sayap shisha pakan sakelon rekum ba anuksa ngai lede miswang la le nagalan ke je bedro ko khlang ba hajin syak de ka berit ba ka state nere mardon ke jinga teli makirum dei tang ka we ke je bedro dei tang nagamis kidon dakoy kidon kita ka anggami ter nere kinju ya bisni para je bedro namalada yokem yo ni breu yo se don ayu le sena ke don na ke ki je bedro jungi ki naki lengam laban domi laban watfet i kum ka ai ka manji ngim ko manji ke subsi ko banang ni sekmal nomar halor ke ting kren nong rib jugo nomar ko ba ai nuksa mo yi ki lengam ni dang dai ki jet bentu ki ni dai jet bentu kasi rei ni don ka berit paj ba ni don thanyong jiri mo e borsora te hakini kisne mala de barngi tip bakane ka ni ki ere ni ka chinong ka thau jingi idon ni pamar po khndeu bunjai bat ka wei idon ni du yong na du menchua por barang yai pha empat khang ka NGT kumut kala yai pha ka ni du yong bat baro ki dong trei ki lengam jungi kum kim ju trei marki ngila ba ong ba kim da nang baharu pon trei ni kong reki bawan ban trei ka ni du yong ki wan ki penar kumut kita nang ta na senteng na boy nang ta na mo yang ter bat ki wei baro reki lengam jungi impat bam wei do breune impat penjab breu latala penjab ka pertai syai minta atau set kut se ya kata jing penjab breu jungi nga halor ka jing perem bom hok ni keren bom hok jungu naswa perem bagu dei banjo ya ka jing penstom Nir ngide ki samla ki bangile syakri ya ki imlang salam nila pelat ban syakri bagi paut ligisnam nir ngar ngadon haki isu ban ngadang sudah sang that ye te kum we ni samla ngadap ka jing sokhyai kalau kini ka jing kuno jong ni we breu tin kong kadau kalong ba nakaliang jonga banga sina ka we account ka Facebook ba nga ai kerten ba siang kernyau ba ngalak post ya ka we ni right ri jong belum ex reverend Karlan Ngrin ba kata ka jing right kerten at kuri ngam ba i te hadin mangla post ya kata nin ka jambit khat we tere te une u John Nongrum ak jimbom pe perkat ulami kensan ban komen bon ong ya gani gentin lengham pat long sentung kaju ki long para nong pam do bre te halor gani ningkong angala persyang ban pesutu u bomdei ban daya kren benthan para cek beri kamtam ni para kasih te mau unam sengap udah banyak udah kok yang ini kilengam kani kalau pen ketak nungkong yang nong pos ya gani ga jingruai ka mas hotunat te hadin kata ngayu i parlok jonga apo Facebook ki badai nang lingam bat maram ki ba im apo juga rilngam ki sneng ki krawlang yu ni ubri hundrai une upne be ni ba jan nurum te nagaliang ga jonga mardor ngala shoot screenshot ya ke ke bau komen ngala send sha USP ke West Kasil bat ngala haru ki thok khniat kumbat FIR bat ila tentu ya USP bat USP ban le no kam kloy ni kam ba ka nam long ka jing ya snam hap deng jingi parajak mreu kata gadai ka jing kerbat ke jing tu jongi ki khun samla jong kalingam